Suara Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Coordination Committee on International Borders kalapan pau bakamdan kajing persya ya kajing kiar sainar hakaput kajala Meghalaya berkari Bangladesh hendrai ka sarkar kadeban pembet shwa ya upur usam dakabaya merjing lang bat kitra jaka hakitan kapun haka apoterik unaitung ada punrio kinoyalam ka CCIB balalam khamat dau chairman uba kemen mersyang dekat ka khasi student union sengkeme bat Western Hills kilalet banyakendo ya deputy inspector general katanat BSF Unawal Singh banyakran sanibha hakabai day bat kani kakam habakran skilap thai kubur uba mersyang ulai tu bakajingakran bat DIG kalong kerpang ya umaput khatar nyupuar hadu khatar nyupupra badan hawa mungat ulong ba katkum kasos kular balai soy hapadeng kari India bat kari Bangladesh nadu usnam khandai spa sanpra kakado ba umaput udai banlong hapadeng kawa mungat hakaba kini ki arteli kiri ki yo ban penerkam hendrai hakini kisngi kawa mungat barok kawai kalahap sakari Bangladesh ulai tu ba DIG hadim bola sangap ya kijing bat kilapan pau ulah kular ba usara ya kani kamat syak sarkar banyakran sani bah halor kani kamat kajing kenduk jongi mentarasngi kalong halor kajing kuat jongi BSF bakin ongyangi bakin pen ongyangi ban pengkloi ban bengintrek kum kipai ba ban pendap noi ka fencing wood ya oi nak liang jongi kum ka CCIB ngalai ekren yaki bat ni ngong ki nak liang jongi kum ki pai ba bat kum ki trajaka kum ka CCIB ni klem persya ka fencing ni kuat ya ka fencing bakan long tang ba ka fencing kamde ban kata ban bam ya ki jaka jong ki pai ba kum bangi ju yang hakaju kan ne kanong rim nadu men shwa hadu mentaru ngiang hakan kanong rim nyong ki ba hoi nyim don usakawai shwa kane imat karon gajing snothu bakla na kaliang jong ki BSF ki ong ba hana ba kibriu jongi kilong kadang gajing ya syur hapeng jongi bat kimo long gajing sotu bakla bangi don gajing gajing snow mong lada kidon gi BSF ndre nak liang jongi ngim don bukta ke ni snow komen bat ni snow hun komen sim bagi BSF kidon bat ni long kum ki para kum ki men kum ki para cum para namar balai gajing don jong BSF konra ya gajing suk gajing singai nyangi kum ki pai ba jong ka rima khalia jong kari India hakaba ibriu banabar na Bangladesh kimla banwan te halor kani nakaliang jonga ngala ongyiki ba ngim dan kum kata kajing snow ya phi ban ring snow singan ba phi dan ma phi te hakabay de bar ka fencing pan ki kwa yangi ban pedep kloy ka fencing bat ban yai kat kum ki ain kat kum ki ba la penbe dak sarkar de nakaliang jongi pat kumbangi la yeng haginong rim jong CCIB naru menshwa hadu mentah kide kita hi kiba ngi kijing kuat jongi kuat ba sarkar ka sarkar Meghalaya kade ban suthu kumju provide ba ka sarkar India kade ban suthu ba ngim persya ka fencing ndrai ka fencing kade ban long ba kinle hau juro line lane lada kimla ban le juro line ro kide ban pebe shwa yo put usam nomor kumba ya kren hakan ka kajing kan jongi hang ni po ba DIG kalong specifically ya upilar khatar nyo puar hadu khatar nyo pupra haka to jaka jong kawa muat tengo bu kajing kali ki namar katkum ki agreement jong ka hapren India ka Bangladesh nadu kisnam khat khandai spa san pupra ka bagi khot ka neru non agreement haka ba ya upilar ude banlong hapren jong kawa haka ba ya kawa umur ka bagi khot ka pian riwar de ban pendon kam dabro arteli kiri haka bagi pai ba jong India ke Bangladesh pila ban pendon kam kutakamut pilar don hapeng jong kawa hendrai menta kalong ga ke basusi ba nadu pilar khat arspa nyo ndrupo randrup khandai ter hadu khat arspa nyo pulai upilar ulakiu sheneng kawa muat baro kawa muat kalahap spo Bangladesh kalong ga ke basusi yangi kum kitra jaka bat kum ki kinong shong jong kari India kum no gane kawa kan hap se Bangladesh ka sarkar kali ayu halor kan ne bale ka sarkar Meghalaya jongi lene ka sarkar India sarkar kami kamle ya kan ne balada ka pen kiu kumne bale kam penti dingi sikentin kum trajaka te hakbai de bar kan ne ka jing kren jongi bar ki BSF kalau bangi nak liang jongi iklem persya ka fencing dari tangkawai
ka fencing kade ban long ha zero line bat ka sarkar kade ban wan ban penbet shwa yo put usam kade ban wan clear hangi pai ba kade ban wan daga ban batai bah hangi pai ba rangkat kajing dan lang dungi pai ba ban penbet yo tau put usam namar ki agreement nadu men shwa hadu menta pilong bai ban penbet shwa yo tau put usam bala daga sarkar ka ong ba yang nu pilar badon menta de bala penbet de bala long permanent tika sarkar kade ban Sinai ka fencing hau zero line ken. Namar lada penbet kita kamut ka jakabor ka de jongi. Ti bali hau zero line. Kam don ji ya kata. Te kita ka de jing ka jongi but UDIG. Jadi ibu UDIG orang ba ni kimat ni kena ki unra sarkar Indian hakun kom te. Hoi, ka jing keren jo UDIG nakaliang jo orang okay fine hadin bola ya keren but ni hadin bola sung thu ya ki grievances but ki jing jongi but ya ke bangidon ban ong hau nakaliang jo ong okay ngan yakren bat yele ban yakren bat sarkar ban involve bat sarkar ban yakren nagbentakan ni te nakaliang jong ong hoy nakaliang jong BSF hagi sha ka problem hi kade bat ka sarkar kam khen snap yangi ki pai ba bat nakaliang ka sarkar kam don kata ka jing kwa jong ka ban penbe yo no purusam ma Tikum ka CCIB ni kay ka jismo jung pil namar baya kanay kaman di siya labi ban fat sarkar kan bukan fat ingat ka dari nakaliang jong ni nim nang badang gumno namar ba hagi siya ngiyo ka city na uni we komandan ti ong ba dufun yang ong ba nakaliang jong dia ji kwa banya kendo EP kum ka CCIB ti ngong nagbenta yu ang nakren nagbenta ka fencing te maringir ngintip ya kata ka jing tumo jongki ong ban yakren halor kalan acquisition hak bay de but kene ka benta ka ba hap ha pilar khat ar nyu ar hadu nyu ar 7S te hadin jong katu te ngong okay labi ko banya kendo tin mana aglen jong ngim don ni ladang yakren bat ka bor defense lenen bat ka bor sarkar ka jing ka nongrim jongi ka de ko ka de be kunju kam dan jing pare ketemu UDIG pi dulu Nawal Singh UDIG te nakaliang jongi kum ka CCIB tangkawe ngakwa ban karpat ya ka sarkar maghalia kum ju ka sarkar kami ni kum gipay ba nilaya lenti mentala arpusan sinem ya kana kam kadon jing ayu ya ka sarkar ban solve ya kana ka problem pitip ka sarkar katip hi plan ba kibun ba ki jaka jongi ki balan syabar jong umaput had syabar jong pilar balai pimla ban penbet yo no put usam bat ban khod yangi kum kitrai jaka bandol lang hakapor ba fi survey hakapor penbet yo no put usam harkat bat ka Bangladesh bat lada fi ong ba pimla ban penbet yo put usam pimla syu ban penbet balai yaki we pila ban penbet balai tangi yaki si jaka fi penbet ndre yangi pat sibun pimla ban penbet te ngam ku bakal long partial lada pila ban ku ban le bet ya barok kena bangin dupsuk kena bangin ya kata jaka kaputa jong ngim persya ka fencing dalele ndre ngi ku ba ki jaka jong ngi ki ban wan sengi lene ngi de ban yo ya kono ka kenja compensation nadu pilar hadu ka fencing kena bagi jaka jong ngi kinam do syu bat sagawe nakaliang jong DIG uong yangi uong ba ya mentahi nginam la syu ban le AA namar ba ki agreement ki ba layakut bat ka sarkar Bangladesh menchua ka sarkar jong hasina kane ka sarkar menta kam pediang syu but uang ba nadu ba la change kane ka sarkar la kala dengan sarkar sya kane ka sarkar thamai ka long ba do kata-kata namar kam pediang ya kane ka jingkir hajan jong 0 point tenga nagaling jong ni na kung ka CCIB IB ngaong ya ba kani ka jing yele jongi kamde tang mentau snem lani hagini ki ar 19 snem de nadu ki ar por pusan snem mensua tele da sarkar ka kwa ban penbe kani ka kam kade ban penbe nadu mensua kanam sa teng hadu mentah te ngong yu nakaliang jongi nga kumba pila lamlenti ban ra kani sya sarkar semua ba ra lem sya sarkar ban sengoy ka bakini gidi jing jongi kum ki pai ba ki bedak sa apo ka border ni kwa baka fencing kandon tang ba not at the cost of our land. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in.
bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.